Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka Hills Farmers Union South West Khasi Hills District ka khot ka ïawer ïa baroh ki para nongrep sha ka general meeting kaba shisien shisnem ha ka 22 tarik April 2024. Ha kane ka sngi yn ïadon lang u President ba rangbah jong ka seng u Bah Commander Shangpliang. Kumta la kyrpad ïa baroh ki nongkitkam, ki dkhot jong ki circle, ki units bapher bapher bad ki nongrep ba kin ïapoi ryntih ha katei ka sngi. Ka jaka ban long ha ïing district jong ka Presbyterian Mawkyrwat, ka meeting kan sdang ha ka por 10 baje mynstep.